Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive Member Gatnat Khai, Jong Kakasi Hills Autonomous District Council, Uba Winston Tony Lingdo, Ulayathu Baka Executive Committee Kamshimla Ai Jingpin Bana, Nekhot Tender, Yaki Kardop Lum Khajana, Namar Kapor Kakim Balat, Kane Kajing Jubab Kade Halor Kajing Kali, Balawanra Dau MDC Ka UDP, Na Soyong Nongspung Constituency, Uba Sinchar Lingdo Thaba, Ubalabu Jingkali, Yaka Executive Committee, Ka ai jingpen bana ne am ban khot tender haki kot khubor ne ki electronic media bakin thap ya ki ne ki khardop lum khajna labu jingkali byang balada khlem ai ka jingpen bana ka ne ka pen I ba ka executive committee ka shujiet tang ya ki brio ki bawan ya kendo ya u executive member haba jubab ya ka jingkali uba Winston Tony Lingdo ulayathu ba ka executive committee ka khlem ai jingpen bana namar kapor ka lakhem namar ladon kampan pendep no kumta la jiet tang ya ki tu ki bala pha shithi ki balala ban bu dor ka bahe ban penya ya ki khardop lum khajna Boleh step ke barok khai Syangkonor Badan Burom hakabai dai bat ka jingkali ka bawan ra dai MDC Badan Burom ka jubab jongka khat ar a ka dan ar benta hakabai dai bat ka check gate bat ka toll gate ka jubab ka dai hawai sa bat hakabai dai bat ka forest gate ka jubab ka dai am sa bat hakabai dai bat ka jubab jongka khat ar b ka jubab ka long hawai bat ka statement ngila ai hakayeng sa bat hakabai dai bat ka jubab ka ba C, the question does not arise, sir. Syangkonor Badan Burom, we are in charge. I could believe it. Jengkali, kemudian ngajonga kalong ba. Hani apa jengkali 12A la clearly mention ba ngkwa ekerteng ru jongki individual. Kibayo ane hendak wapet yang di power place poka house. Niyo atangan name of check gates and location. Ki kerteng jongki individuals kimdon ne squatip PI tang khandai tali ne long tang support ke khandai tali tak khandai long banai ki kerteng jongki bai ki check gate holder jongki ni ki khandai tali ka kerteng jongki ki bayo yakini khandai tali sir ha ka bai dai bat kini ki khandai tali ki check gates Banikong kadai po Beltoli Molong Sedarship East Khasi Hills Ikerteng kiba yo ya katu idai ba rishan lang nong set hakabai dai bat kamaulandap umsning bayo ang tu idai balum lang nong bri hakabai dai bat hapo umsiang Ribhoy district kerteng dai ba Matthias Mujai hapo umyam Ribhoy district Ikam Sharps Iem hakabai dai bat Yongkuli bayo idai ba Niki Nongrang hakabai dai bat ka Umdihar kerteng dai pendap lang dingdo hakabai dai bat ka Atiabari bayo idai ba Samson Karlingdo hakabai dai bat Borsora Southwest Khasils ba Rijit Thongni but hakabai dai bat kabagli bayo idai ba one kit bok nong kendri kini gidai ki kerteng kiba katkum ka supplementary bala pan nai MDC Badan Burom sir boleh subon kabar kalong ba yakini ki tenders bapila ini gulayo ini ki gates atau layak deka NIT name notice inviting tenders melakot tenders name hakot khobor ngaruh kami tengah skwa kali ba lakot tender name yakini ki gates bapila float mo Mr. Chairman sir kumlapan pau tu kejingkeli khat RC but the question does not arise namar ba yakini hakatu kopor ke ba iyo ban pej yakini ka list ka badon batni ban ai shaki brio ban yo yakini ki gates kopor kala khim but ni sudai ban pendap no ikikam marmar ya ka bai dai bat kani nimshim lala ban ai dani khot tender
Hendrai ngi syuyo ban priang ya ki applications ki bopoi hagani ka office. To ka poi ka lasu bunt lasu ai betang gi bring wan kendu ya I am in charge wade ya ka bari pe ini gigit ka question ka balai kalong hatu la auction ne claim auction ne la subo we ka door nakaliang ka department nam ta gini gigit. Mr. Chairman sir, ban penbet ya kajing ong jongi MGC. MCM la ai tangi ki brio ki bai kendu yang Hendrai ya ka application la pha si secretary jong ka office ru. Bat hadian kata ngi layo ban compile, bat hadian bangi layo ban compile. Ni pej ya ki brio ki ba ai ya ka door ka bahe. Bat ngi la jiet kat kum ka jingla ka jong ti ban bu ya ka door ka bahe. Supplement. Supplement ini jingkli pula bu di MDC na. So yong kat kum ka juba bengion iam laong ba ladir pelat kapur bi khamai show ya kanu notice inviting tender. Akhwatip kanu ka rukam bi ong bakal ladir kapur namar tingi pej ginu gi kam gi bajumi. Da kan notice inviting tender dam dan ba one tab. Hiju khot yang sisien. Kam judon kum kata baladir kapur. Chairman Badan Burom, kepada pencahaya supplementary question kepada Ibu di MGC Badan Burom. Kejingong kejonga, ikejing dia jong kapor namar ba abang ipek ya kalis keberem kalap sa umaj life way terik. But iyo apan pedang ya ki application hadu ki last week jong April lu ngidang yo apan pedang. Tidak apa-apa ya kajing like jong ka gate hakitu ki penai kala jan kuat more than 20 days don ki gate su ki bala tam ya ka shi benai te halor kata kanong rem yim snow day shu ban slam ya ka kam namar ba kajing like ka leakages na ka revenue hakitu ki por ni snow day bangin pedang ya ki di ki bawan ra ka application hakitu ko por ban ngila le ya ka e ka bade banle na kaliang jong ka office. Sungkono badan pro. Ngan ailat suai wanri pendap mah supplementary. Haji sisa sungkono kajulong garukom hi dakano kono ka tender kimdan bawan tap kijukhat yang sisien. To compare ka beladap kepaar ngaku abu jingkeli ba hagis nam ki beladap ni jukhat ka tender ka juya dapat penja auction. Tementau senam ya ka application. Tengah kuat pentip kei ga jingmi naki tender ki bakhot hisnam beladap bat kei ga jingmi ke bami mentau senam. Syukro Badan Burom sa isin ko aban pensyai member ba ngimsim la khat da tender ko melaong na do mene hendrai ya kita tender nambar ngimsim la khat ki tender ni kemla ai ya kanu ka advertisement haki newspaper la ni hapo ki bulletin boards ki badan hapo ka office hendrai kumbangin ya tip lang baro nadu meneng ila ya ong bakara dai be lingba ki applications ki bangi yo ban pediang bat ha ka bai dai bat ka jingkeli ka ba ikeli ka ba kham hadien ngamdon ka number ka ba ikeli kat nungi yo pediang haki senam ki beladap require notice ya kata lada fidon kam andai ya ka ba menta ngimpat yo ban assess namar ba ka kam kadang ya tang arbanai don ki giet baya tang shibanai di ngapat la ban ai kat nungi krong hakini ki khindiat banai ki bangila adap ai kini ki giets kabadang long too early ko masyu ongno ban assess and ban yo ek reports na ki tu gilesis kat nu ki krong hakini ki banai ki baladap Sono balom buram kajisha kajingkali jongai am kalong ba hagini kisnam baladap kadon ka amon bau nu applicant nu to kontraktor one tap kaswa bunyo ya kanaka yakini gigit nrem tau senam klaya ta application aku aban tip hakini kisnam beladap kanu kitab bat mentau senam kanu kitab to kanaka jingkeli ka balai pada kalong ba ngawatip ni yam kadon ko we ka forest git hanthia majai te hakanu ka rukam ba ka forest git ka yang hanthia majai bat nakai ka daw ya ka collect markut kat kum ka jingtip jonga kamdan any forest product kabayat hanthia majai kita ka balong dan nakaliang jong ka isi
pej bha dari bakam ya kinu ka forest product bikin khang lo forest gate hang te macai chonar bodo boram hawa dei baka supplementary belawan ra MDC na po sila ha ke jingkli ke jung i na ka benta ke jing don jong ka forest gate apo sila the na ka leng jong ngam sim don ka record hang ne kat kum ke jing don ju iu ten rei la ka don kum kata ten leng jong ngam sa khot ko sa ban ai ke jubab balai ka don ta ha ke jaga gum ne ban Mr. Chairman, sir, we ke jingkli ke bangakwa banbu ya EM in charge badan buram. Alor kini ke jingkli ke ba 12A mo. Bala kili kini whether the executive committee has issued new work order to any individual relating to check gate, toll gate and forest gate. Ke jubab kalong yes, excluding forest gate, forest. Tengah kwa bantip hang ni balai ba ya ki forest check gates ki badai ki share on minor producers mo ba jamla ban list but hakanu kadur mabamenta ba dese nakaliang ka jong ka isi ka pentri kam kini ki check gate manu ba pe kini ki check gate manu ba monitor kini ki check gate kede kata ka jingkwa jingpili ka tanga Sebenarnya benar beram agak berdaya mereka ke forest, nak kalian ke isi jungi na syong bagi narai bagi lek departmental. Ya kan iki jong ke forest. Pat ki bapak yang tu kita ki staff jong ke forest department ni. Kita cuba besar. Sebenarnya badan buram, awak yang sautu mo, baru sikap tu, si list outlet ye kini ki check gates jong ke forest department. Mentapat layak no ban krong departmentally tengah kwa bangan yo ya ka assurance na ka house na ICM badan buram ba ka collection kan wan kat kum bakade ban wan ne ka numla ban kot ya kata ka balik se ka bala target bara ka jo ka por nga kwa ban tip hang ne kan don ne em ka transparency pat habala ya dah ke department tu, dah ke department. So benar benar beram. Ladengi ong, baka don em ke transparency, lada ke department kan pet. Ningkong habang isim yang negara nak kabantaban, le departmental. Nomor bangi baki staff jong forest ki kambon, ki don ki staff, haki per ki bangin ong ngingin bu shwa kata ka jing bu Ahmad bangin num syanya ya ki brio ki bateri for office and council maso ya kata ka benta nghapan pelacua nghapan peki ya ka benta ka ya kini ka senam ka benta hato kata ka kom lum departmental kala ne man kan lum khamba ne kham janai banyak ka baai lisi ke bagi julek mencua ya kata long ngahap bishar andala adab andala pe ya kaniki kasnam ga bamta kaya dai wa pitong bai dai ka haduk ando kalong transparent ya kata te ngahap bishar andala dai ka lenti ka bangi ya pe la sya haduk ando kalong transparent nomor ba pisut ko ida ai lisu kalau gumjo hi pemba ayu ladangi ale departmental ru ke ka bagi ke officer ki le ke wadang tu kong pi ngahap ban nikong ya ngahap ban sim ke jing syania aswa ya ki officer ki badan apa ke department hadukan no ki la ban tre sya nomor baki ki don hakani ka office ki hak ban sut ho bagi ki tre nang ne ki don hakani ka ki yo ka jing besai besar sam nang ne ka office te haduk kanu ki ai ke jing syania ka papakan na ka banta ban le ya wa hatam na ka banta ka office kata de ka ba na kalian juga ngabu Ahmad bat nga kimilan tihi ke report ke bab tikna ngin sayo adalah degapor ka bangila ban ai ka comparative study yang pedeng ka ba mensyua bat ka bangin mentah tasa mensyua Sesi sen chongkna badan buram o santanat ya ke jing juba ke jong siam Lah keli lai keli. kang si sip ta pang ni ta Nganam ai la nomor kidan ki we ki member ki beling kot berapa. ni beling kot kedia ngaswa ban keli ni ba Kidan dan latang ai lat yang yu ngan hapai lat bang ya bro. Te semua ya buram lang ngan ai lat ki. tak Sokno bodong-bodong ngaru ngakap kan supplement hakabede bekene ka jengkeli mene haka jubab jong EM in charge
ila kran bat ila batai khendiat hakabede bat kini ki bailen ba kini ki check gate kidi bandon kita ki bailen tengah kwa ban kelin em in charge na kini ki check gate kiba phila list na kalian jo council katnotli na kini ki check gate kila don kata ka bailen katkum ka working plan ka ba hapreng jong ka council but ka state government ka jongi ba kila penbet ya ka working plan na kini ki check gate katnotli kila don shisha katkum kata ka bailin ka standard of bailin ba kinrung ki kali ha kata ka bailin ba kinyo ban krong na kalyang jong kilisi. Chairman Badan Burom, Sultanat yang jengkeli jong MDC Badan Burom, ba ikeli katno teli ki bailin skila don na kini ki check gates ki ba don mentah. Chairman Badan Burom, hadu mentah ngipat yo nak kalian ke jong keren ngapat yo ban lej ban verify physically ya baru ki khandai teli ki gate but kadon ru ka plan ba let's see hakini ki khindiat singi tayo ne banai banwan ngin seyo ban lej pet ki jong ki khmat ya ka setting up jong ki bailin sakabai dei bat kini ki gates nga assure member iba kali gani ka jingkali ba because of the time constraint ka bangidon hakini ki khindiat panai ku ada pakibun kikam ngai scam ba nangni shakmat nginyo ban lej ban le ya ka physical verification ha ka bei dei bat ka setting up jong ka bailins ha ka bei dei bat kini ki gates ki banila ai shakini ki lesi ki jongi tat hadu mentah ka dei tang ka dihar ka bangila ayo ban lej ban ya pet bat ban confirm dagi jong ki khmat hi but ngai scam kini ki weki gate du ni sayo ban lej ka physical verification sakno brom ska ban supplement sakawai bai dei nomor ba ngai I katkum kini ki list ba phi ba phila table hapo ka house kini ki khnai kli ki check gate jong ki illegal trading by non tribals te phi kawai nakini ki ba em in charge I batai ka di ko dihar phi nga ko ban su thu khndiat namar ba ka dihar ka hapo ka national highway ka dihar ka hapo national highway ka state ka jongi ka ka transit state ya ka ba ki penongkam ki apply through na ka state jongi ba kinech po shakiwi ki state ban te menta nakini ki lisi la ki krong na em na kita ki transport vehicle ki ba supply tang na po ka state ka jongi namar ba na ko banyo jingsai namar ba ki ladon ki complain halor kini te lada ka council ka don jingtip na halor kita ka jingkrong ne lada ki krong na kim krong ko banyo jingsai ne em in charge. Mr. Shankar sir sashi siem ai ko blai member iba bu ikatu supplementary jingkeli katkum ka jingtip ka jongi na kaliang jong ka office kini ki khandai tili ki gates ki bangila ai ki bangila set up chiki jaka ki bofer ki don ka jingkrong rei katkum ka jingpan pau ka jongi member ibadan burom hadu mentang yem shim layo jingtip lani ban verify with facts lada ki don ne em kita ki bakhrong palat na kini ki khandai tili ki gates ki bangila ai bat ngaken tujur ru lada members idon ya ki evidence ni ki facts ki ba I tip kat kum go ba I ong mantan bi yo ka jing ujor ngan dalong ba comment ba lada member ila ban ai lani ban pen I shengi ka isi ba hakum kinu ki jaka ba ki don kum kita ki jing krong ki ba light na kini ki khandai tili ki gates ki bangi ai Mr. Shankar sir so brom athai em in charge tham su thu unchang kham ong baki don palat na kini khandai tili handai ka jimut ka jingkali ka jonga ka long ba namar bang ong thi kani ka state gojing ka transit state ya ka ba ngong ki taki commercial vehicle ki ba apply na po ka state gojongi lada ki haban siun em ya kani ka trading by non tribals ha ko ki check jong kini kata kani ka jingkali ka jonga to hadir ke pensyai jong member ibu itu ke jingkeli ke jubah kedai ki hab ban siu ya ka transit cha jong ki but kumbalai keren menya shakmat
ba kini ki gates ki don ru ya ka authority ban check ya ki kot kisla ki jongki bat lada kilap ba kimbyang ki kot kisla ki jongki ni impose da ka fine kum bangila kren du mennya ta de ka jing jubab Mr. Shongknor sir. Shongknor Badan Burom kui ka suplemen nam ta EM in charge apa idei bakanika toll gates mo apa idei bakanika illegal trading by non tribal commercial and transport official Satu kini ki application di bawah poi sa ka office kalong hakidor ke babu makine ne kador ke babu daka office mangisuh ba kibun ba ki application ki bawan benbu benkwa ke beta hak nika toll gates hak application ke ba kibu abat hakidor ki paper hatu kadon yang ka amount ba na kaliang ka office ke babu ne ki papan ni maki ki application apa idei ba ka amount Pulai yang kecil ke belabu di honorable member. Kidan ki gates kiba kini ki applicants ki hapor bagi apply ki code ya ka rate dah ka bopet ya ka list ka barim. Dai ka intention jong ka isi ka dai bet ban pen queue ya ka revenue jong kani ka office hi borok ka wei. Dah ka bang shuai nuksa ya pi. Kum ka gate ka ban hapo umyam po Riboy district. Borok syata lah krong yang kini kegiat tangha kador rapo hajar ni silap but ki applicants ki babu mentah ka bid ka ba ka applications ka bahe kador ka kibu kadai silap sanho but ki ba dondo ki applicants lai sautali namar wi kini ki applicants ni don ki ba palat lightly don ki ba palat santali ru ti dak ka bagi compare ka rates ka jongki ngi ba kinu ki ba apply lani ki ba bu ka application hakador ka bahe ngi shim ya kata tang pade ki don ki giet spade ki ba ngi sngotu ba kom ka isi ngi sngotu ba ngi dei ban pen kiu namar ba kam shim ya hap dor shu bat ka por ka ba menta ki don ka tu kan etli ki giet ki ba ngi sngotu ba ngi hap ban bu daka kenja slab lani daka kenja limitation ngisa shim ya kariet ka bahe nang baki applications ka baki ki apply ti ko mga shuai luksai pi kana bi member in soto akabai dei bat ka gate ka bangi bu apo umyam riboy wi ba kam shop sim i hak application ka jong ai shilak sanpo iba pras so atun ai shilak shipo bat iba admin el marbanyang ai shilak arpo tidak ngebangi nujor ya kita ki applications bagi ka bai dei bagani ka gate ni syam ba iba kamsha scheme i apply dan ibu ka application hakador ka ba hamhe bani kini ki we ki applicants tingi syam ya kador silak sanho kum ka lesi amount ka bai dei bat kate ka gate bagi ibu huntai dikata de ka jing juba ka bangala ban ai si member Badan Burom Mr. Shongknor sir. Shongknor Badan Burom wa nyila yo ya ka jubab na EM in charge apa idei bagi amount ni sutho ba na kalian ka council kay ka bagi bo ya kini ki gates kadai na kamta ban penmi ya ka revenue jong ka council te ngat fai ba kumbalai itho mo yang bangin bishar ya ka rates hak application ki ba bo ndrei hak jing sha barbor hi bagi bo ya kanu ka gates ni ki application berkredit ya ka revenue nya pensim ya ka amount ka ba unu ba he ya ka do to kumbangi la omane ya ka ba ladap nomor pila penpawi ba ka ka kam ka ba kerke di sini ya ka ba mentah ka ba support mo ka ba ka ba pila penpawi ka ka kerke te ba idai ba ka ni ka toll gates hang ne la ka ni tang ya ka entry bat ya ki location ndrei kampan paubat ya ka kerteng jong ki bayo bat ya ka ba ya ka amount tengi kwa ben yui hang ne ya ki kerteng ki jong ki brio ki bayo bat ya ka amount bat ya ki application haba one point shop office. Mr. Shongknor sir, halor tu ka supplementary jingkeli ke pelabu di member Badan Burom ha bagi dei bat ki toll gate sani collection center ha kabidai bat kadi ru ngidon hadu shipau teli ki gates ki bangi la yo ban ai shaki lesi ki boper
ka jingkali ka ba I member ikwa kadai ba ikwa bantip manu bayo yaki gates dai member buron ikwa bantip yaki kerteng ba kamau Te haka ba idei bat ka tolls of entry of vehicles carrying goods and livestock at Umlangmar nong Spung Soyong ibayo idei ba strongly stone Champliang bat ka amount ka ba ka amount ka bang i kadai silak sampo haja bat ka list amount ka bang krong hakipor ki bal adab kadai silak arpo haja haka ba idei bat ka toll of entry of vehicles carrying goods at Majai ibayo idei ba banshan lang ling score bat kali sa amount kadai sanlang arpusan hajar bat kali sa amount ka bangi ai mishwa hakato ka giat kadai shila sampo hajar hakabaidai bat ka toll of entry and exit good products raw material at Umyam Riboy district ibayo idai ba Watson Bibi Kharkram kali sa amount kadai Laila kali sa amount mishwa ka bangi krong hakato ka giat kadai tang shila hakabaidai bat ka entry exit good and livestock at Umsiang Riboy ibayo idai Yarlang Mukim kali samaun kadai silak rapo ka jingkrong mishwa to ka giat kadai silak ka tax on animals and aquatic animals at Lumdingan Riboy district ibayo idai ba Rempang Wansai kali samaun kadai silak sampo hajar bat ki baju krong mishwa to ka giat kadai silak arpo toll on earth and sandstone at Killing Road Baridwa Riboy district bayo idai Ratnam Kharkungor kali samaun kadai silak sampo but kali samaun ka baki krong mishwa to ka giat kadai tang khandai po haja toll on entry of vehicles carrying goods at Borsora West Khasi Hills district kalis amount kadai hinru po haja but ibayo idai Rising Star Morwen but kalis amount ka baju krong mishwa hakato ka giat kadai Laifusan haja vehicle carrying goods at Cheragaon West Khasi Hills ibayo idai Duster lang lingdo kalis amount kadai hinru po haja ibayo ban krong mishwa hakato ka giat kadai Laifusan haja toll on vehicles carrying goods and livestock at Atiabari West Khasi Hills bayo day Smiti Nerisha Harlingdo kalis amount kadai silak sanpo but ka amount ka bagi krong mishwa to ka giat kadai tang silak toll on entry of vehicles carrying goods at Bagli West Khasi Hills ibayo day Banribor Lingdo kalis amount kadai silak sanpo but ka bakrong mishwa kadai silak arpo kini kadai kita ki totally kilis Mr. Shankador sir kiba yo ekni ke gates kalis amount but ka ek jingkrong ka ba ka jukrong mishwa hakini ki gates tikadi ka juba ka ba hala ban ai ka ba menta ya I member iba kali ka supplementary question Mr. Shankar sir sakwe ka supplementary say in charge to habai dai begini ki toll gates hot nilai yo sngo mane ba haki surok habaidai batka highway batka state PWD roads mut nyemna banbu yak niki gates ti ngai ibal kidon pat angne kum po ka Bagli ka bahap po Southwest Khasi Hills district kini ka surok kate jong ka PWD hi ka balai chulu sha export point te ki por ki bomchwa ki hai pakila bendu nomor ba kimsha makade po ka PWD road te matapat ki penbi biang yak nika gates hato menika gates kumpani ban biang seisen kadai ka total illegal na kate total legal Mr. Shankar sir kabaidai bat ka giat ka ba I member ikren ko Bagli West Khasi Hills ya ka work order ngilang yo ban ai sitarik upanai me arajar arpusan bat kum mangalaong meneng ila instruct ikini ki bayo ya ka work order khamtam kumi ba Banribor Lingdo ba lengba ka work order ka bangi ngilayo ban ai ba inyo ya ka NOC na kasnong ban ai ka copy jong ka work order sya ka district administration bat kumju sya di SP ti hadu menta kumbangong physical verification ka nanglong impossible yang ibangin li hadu menta namar ba jing lingkot jong kapor but nga pentujuru I member lada I lap ba kadon kanu gajing pentot nani nakaliang jong district administration namar ngipat yo ika jing ujor nani ika no ka official complain hadu menta ngai bat nga kermen scam ba ini ilesi ibayo hadu menta ipat 1 mi chingi ya ka ba ujor nani laban complain lada kisha ni kimsha bakin bu ikani gate hangni hapo
Bagli West Khasi Hills. But lada kadon kanu ke jing ujor nani ke complain bamsha tingin saya act accordingly hakabai dei bat ka complain nani ke jing ujor ke bangin sayo le si nang ni syakhamat. Syakra berom-berom sesi suka ban supplement mene kendiat nakaliang jo EM in charge i ong spang kata ka transit tax ngasuka ban yo jing sai kendiat nomor ba ngampat yo so kata ka transit tax de ngaku yo jing sai kendiat na EM in charge ka jumur ke jong i bain ong kata ka transit tax nomor mene nga cleavage spang kaneka illegal by non-tribal commercial transport. Te ong beres pang kata transit tax. Kau punya jingsai kendiat ni EM charge aku berdei kata transit tax. Mr. Shukro sir, ngam sim lekan mau bangan mention ya kata particular word transit tax. Hendai lada member badan burom ikwa banyo kata jubab na require notice na mentah kata jingkeli ke jongi. Marmene sukna berom keempat saya ke jingkeli ke jonga namar ba ke jingkeli ke jonga mene ngakeli ya EM in charge ka by day ba ki kali ki bayad nak transit ke jongi pengoong ba ki dongkam na mentah bakin siu hapok kani ka git jong ka train by non tribal handai i mention hi mene takarau ngasabu inut hang niru yang dari kadon kata transit tax. Di nomor kata ngaku panjang saya ni EM in charge. Tahap ada kita ilapan ya ka notice. Inselek ya ka badan kam. Dah stasiun mana sungguh kani kakam dalam baik bah ya kani galis. Mencua EM in charge orang mengin kerong hi dah ke office. Mentah ni kalapau ya galis aiwai. Ngala thairu ban recommend activity hadu laila ndai hamni pau shai mata ka statement ba tang chilak tam de kani kamlong transparency ngawong ba de sewan ki isi ka patmai kan yai be ndai mata hamni lapau ha kasichon balada EM in charge wong kat no piyok collection nak kigat 26 lakh mentada kinya gane 50% kan no kajing dunong jongi ka council hang ni nangta hoi ka clue stand up nak kerpat ni member wan keli ka jingkeli hoi nan keli ya kata baling ka syam bak long kumtabim stasiun man ba dan clue stand up kini menciumkan ya kedua ke application jong kibel jong ni. Dia mentah ni kili akaba kisungguh bit dengan seorang kum no. Nak tahan ni kau kaget kelajak kau kaget. Tip kilong kum no ia minta. Kau kaget kedai nong seram kampau ni. Dia pilih kum no ya betul. Wah bantu bab ya kata. Nama beli ini hari ya kene. Kakamba bahalang. Jadi ben risk ya ka ponjong ni. Untuk tangkan kini ni lah duk seketulok ni terlakut. Tengah apa berjubab jadiam insya. Kawi hanong ceram kampau kila dekat. Tetang ketang ngasuh ba. Berkuahi banyak kejinsai. Mr. Chairman sir, boleh sibu ni member ibu ikatu kajingkeli. Kadau ke peningkong kaba kagiat kaba fi mention ke nong shram ke kampau kadai bang ipat ya syahmat hakabai de ba katu kagiat sya engangan batai kendiat bagi member jong ke house kinyo langi ke jing pensyai kidang don bun kigiat bang ipat la bang ya syahmat amar ba kumba fitip kidang don sau santli kigiat ki bedang don hapo ke court case but lingba ke jing consult ke jongi kum ka isi ni snow thu ba ngihaban up ya kanu ko order lani ke intimation kalian jong ke court ya ke ai ka bangi dei ban le khamtam ikini ki gates ki bangi dang sa mantaban ai shiki lesi ki batmai ba chushu ngaku ban pensyai ya i member badan burom hakapor ke ba iwan mani kendu yang ngalak keren syai ya kata ngar ngom len hi
ngala kren syahi bang ikwa ban penyat hi na kaliang jong ke department andre habang ngapet ia ka strength lani ka jingdon jong ki staff ki jongi hakani ka office nga sngotu ba lada ngi dei ban penyat hi ya ka gates kan saban kya ya ki staff existing staff ke bangi ngi don apa office tedi halor kata ka nongrim nga kwa bi member badan buram in sngotu syai ba kamlong ka basuk bangin pendon kam da ki jong ki staff hang ni apa office kala don ka working plan nga layo ru ngan chu ai nuk sai phi ka wei ka giat ka bangi la persyang bangin ya penyat hi ni don kam hadu lai teli ki shift bat ha ka wei ka shift ni ha ban bu lai ngut ki staff ti lai teli ki shift mudur mapi kan ban kya ya ki staff ki jongi ru ba kin man ya ni ban penyat ya ka to ka giat di halor kata ka nongrim ni la bu shwa ya ka ni ka plan la ni ka ideas ka jongi in abeyance sendiri ni kwa bangin explore dan ni bangin examine shu ha ka bai dei bat ka jing bu ka jongi nene ban penyat hi da ki jong ki staff ya kini ki giat bat kendiat ngan shu pensyai ye member aba ikren ya ka jing krong ka baduna lani ba itieng ru bangin numyo shu ikut tulok nang ni syahmat kata ka dei ka jing tieng jongi hi borok ka wei ka fear apprehensions ka don bat ni borok ka wei andai ngan ye thu ye phi ka house borok ka wei ladang ni kelum lang ya ka treat bat ka revenue ka expectation ka jongi bangin yo ban collect ya ka revenue ka jongi kan long hadu lai pu arlak prafu hajar Mr. Chairman sir but akak session ka peladap ngilayo bangin IAP ya ka total amount na ki por ki peladap kawantang approximately 26 lakhs dia mentah ngilayo but increase hadu laipu arlak prapu hajar but kani kadai ke expectation ke jungi banang ni syahmat lada kamdon chu kanu ke jing penthut dan ni ke jing penwit ya ke isi ke jungi nang ni syahmat ha ka beidai but ka an nani ha ka beidai but ki benda ki boper ki bangim numla pan yakran rupa hang ni nga expect shu ba ka revenue nang ba lengba kini ki gates ki bangi ngidon ngin la bangin increase ka revenue jong ka council andai hadu menta ke expectation ke jongi kala increase bat ni yo ka jingkhen ke dei ka bangi shukhen keluat ke dei lai ku arlak prapo kaja te kala don ke jingkiu khendiat ha ka bei dei bat ka collection ke jongi bat kataru ke dei tang ka banga shu ai jingkhen menta andai kumbangi la kren ru mene ya ka comparative statement hingila ban ai let's see hadin ka shisnem jong ka jing trekam jong ka ne ki isi khnang bangin yo ban study khnang bangin yo ban pej benya ha ai ki don ki jing duko bat ki ai ki bangila ban bangin pentrei bhai ki kam nang ni syahmat kata ka dei ke intention ka jongi Mr. Chairman sir pangakwa ki member jong ka house ru bakin snothu ba bakin tip ba kanu ka bangi ngile ikwa ban le yaka da ka bangi pej benya wat benya bat bangin examine shwa bangin jam ya kinu ki kam syahmat kata ka dei ka juba ka bangakwa ban ai syai member badan buram jonggani ka house kublai shibun Mr. Chairman Mr. Chairman dang don shishu ne ka pau hang ne ba kane ka juba ka sarkar jong ka mai kala ala don lupa ka aks te kumnong ni ong ba like no kane la tharai ka long hangata ko kom nang tangan nomyeng bunsin ba kane ka jingbu ke la tharai wat ba ya ko kes ko pina supreme court ba kalakhang sundan te hakane ka national highway la ne ka state road tela dangi bu sibu kalong tang ka jing ya ka jamai ba ka state government ngi apa bahaya kata lang konta kamat ngi subu te ngaong ba kamdan nongrim yang te pai bahaya ka ni swaban bu ya ka bede macam masa pon poda namanya bila ong ba ki member ki klibi ke jingklise beri nya la discussion te discuss ong bikin bu ke jingkli kan nga kepat member banai be ka jingkeli ta lada pi ka jingkeli te kita ong pun dah ada keli te lada keli ngatrai layo ka juba ngatrai kala lada pimdan syo ka jingkeli nomor kani ketika question awal tingin keli be cek ka jingkeli ma ta ka jingkeli jonga ka long ba balai ni bu ya kani ka gate nama ba kala don ke Supreme Court order kata ta
Mr. Chairman sir ngam su thu ka jingkali thau sha ka forest ne ki thau sha ka check gate ki toll gates ne Betul. PI mo pi kan ni forest exclusion forest te haban dan lang hang ni te pihak jubab yang kata ka forest barat ka. Hakabai dai bat ka forest ko mala pan shai di em in charge bi di CM ru ba ya kan ka forest gate ale departmental Mr. Shongkonor sir. Ba nange ba in su thu ya kata. Syuknom dan brom nama kapor dan syuk ngarung ku aban bu jingkeli kawai naga department jong EM in charge ya kanika ke trade dia ku aban keli EM dan brom katno piptha ya kini glisi ban krong kawai kali naga ne ka illegal trade ban tribal but kumjuru na kini ki vehicle carrying goods. Mr. Shongkonor sir, katkum ka jingkali balabu dai EM in charge dai honorable member ka jingkrong hakabai dai bat ki gates repair hakabai dai bat ki non tribals ni labu arspa tingka but hakabai dai bat ki toll on entry of vehicles good ni labu da ki rates ki ba repair Mr. Chairman sir, but asno hakabai dai bat kini ki rates mangamdon hanga menta di lada i member i priang bangan ai da ka notice